Tinga ten mau ki paro ka jing em ka jing long khana ka jing long samla ka jong au ble la le sibun ki kam hala ki bateng teng nam ju pai khat bo ble la don la pa lon na kan na no ki ski ki por ka jing em ka jong la ta da ni ki por ki ba men ta ba ga po ye ka jing loi ki pa wan ka jing em ka jong la na yo I bo ble ye le ki kam hala tham ta ba ga don ban deng ma jong ka sa ka ring bo ko e ka ba na ju so thu bo ble ye don don kat ba na ye lam ye na ka jing em ba na si और हमने के जिंग को बसु नरे ना बन मार से बोल के जिंग एम के जिंग जंजार की बवान के जिंग एम को जोड़ा हम तम हम बंगला सिम बनों रेउनियम kedon ki pa teng teng ngaju snow bakalong ka putla den rai u play u choi don bring ka bana u chai ai ka jing ka sa ne na la na long na bring ha bring jo ki brio ham tam ha bring jo ki para reunion ki bodon na bring ka bana ka seng solution ka ju yo ka jing kan tu ka jing ai mun sim lagi bobon ki lian kalong ka ik papan kan mau yang abu play unju ino yang ai amana ki pora ma phai khmat sha ki saus nam ki balale akan mau badana bun ki penta ki banga chu kwa ban le kalong ban ai se ki wei pan kam tam ye ki para samla ki ba po jong ban catholic ban so thu ya ke jingit ka ba kordor ka ban ni don ban ki ki saus nam la yo I ya ke jingi kai ki ba long se sha ki ba kordor ki banga ngai yo ling pa ke kring ka jong play kam ta ba ka yu khris ka ba khoi kam ta ba ngai yo I ki ba ja ka leng ka por thai ka ba bun ki ngai yo ke jingi kai ka long se sha ka ba wan ra ye ke jing so ko ka jong kham ta mi ka kring ka jong play agama puli oi kini ki saus nam ki banga ya nanti kam sulong ta ka jing ya nanti ki jong amar we hendre ka wan ra ka jing kala agama bun ki lian kham ta ka jing de ki jong amar ki para brio